Nakapor sa kapor ka sarkar ka jupan sngaw ha ki jingyalang baper kam tam hi ki school ki college baki khanna samla ki dei ka lawai ba pranai jong ka jalla henrai lada ki khanna puli ki dang hab ban mi samadan ban dawa yala ka jong ka hak ka jing ka lipat ka ba mi ka long sa ai ka lawai jong ki ne ki khanna kan poi Hakakat nyau tadi gula ber arja arpusan kisamla puli naki college baper hakaleng gejala hapadeng gejing diau mensiem kila lej ban mi biang shaka office ka director of higher technical education DHTE kepadan halat umkra ban wat jing tep halor ka jing bampat yo jongki ya ka scholarship hadu menta jong usnam arja arpulai arja arpusau Na padang gini kisamla ki donru ki bakersan hi daladi yaladi ban siu ya ka by college da ka batray belaw ka balak ta shibun ya ki haki babon ki liang bat bon sin ki hab ban shushim ru da karam na ki baya puli lang tang ban yo siu ya ka by college Haga jinglet mi kini kisamla puli kila yo ban ya kendo yo joint director ka DHTE uba firstborn Ramsin haga bagi la yo jing tip ban nakaliang ka tribal ministry affairs kala dap ban pelat ya ka pisah nrai nakaliang ka office try kampat la ban download ya kata ka format Habakran sikilat pathai kubor nakaliang kisamla puli kila penpau ka jingdu mensim namar ka jing bampat yo jongki ya ka scholarship hadu menta namar babon na pedang jongki ki degi bawan na ki longyeng ki baduna ha ka yo ka kon ki hapru ban sim na ka ram na ki weipat ki para khna samla tang ban yo ban siu ya ka by school Di kadau ka penlong yang ka bangin wan lang ha po jong kene ka DHTE ka long ba namar bona pedang jongki khna ki padio ka scholarship na du aja apply up saw de bona pedang jongki khna ki ba pulih ki wei jalaru mungkin nursing kiwi kus kila ut kila 6 lagi orang ba ada miok menta gila orang hidup increment deh ba kinio nomor ketiga financial year mah pada end of the month long makir kia janjar te khamtam ki ba wana kinong kendong ki ba belah sor ki ba im ya kambala jongki mah ki ba belah ki ba wan haki college kumba ki ba dan na preng jongki ki lagi evening college te kalong ba janjar ki don na preng jongki ki ba don bungot haka family te kalong janjar ki ba mi pa ki nomla are ban support ki fully mah nomor bun na preng jongki mi paru ki degi batrai ki barap ki bariang kata ka dai kawai bat kawai kalong ba Lumar menta kat kum ka jingyat jong kani NEP ro ka by school kala kyubha te kata ka dai kawai ka ba ki khna ki mat ki jingyat te mangi wan hang ne kamba ki college ki don ki jong college na mangi senior jongi kepada ina Saint Anthony's ro ki lawan sen te ka jingwan jong ki ro ka kelong kum tu ka mangi iha ka news ba ki batrai hang ne ki ong ba pan wat namta ban thit jan thit nap ne kata ro ka dai ka wei ka ba ki layo ka respond dai kata kalong bas musi dai ka jingwan ka jongi bar bor ngi sajwan hi ban wan kli la sing dang yo an am ngem neng yo show mo namar ka panlong yangi ka ba ngin du jing kerman no kan namar ha ka jing long ka jongi ka mangal ong mene bangi jenjar ngi sipa te ka jingwan ka jongi kalong ba makiro ki ong bang kan sayo te bona padang pala jongi ki layo te man usnam ko mat bang sayo be benai November December te mental ha ngila poi benai March dengan padio ek ta scholarship jongi ja ka jinga kan jong phim ta sngi po kai bade kata ka response ka ba ki ai hatu fidan jingkerman nama punya yo ne kadang slam kan ka scholarship punya yo te ka jingi keren jongi sipo ko mat ba makiro ki ong bang nang ka ministry jong ka tribal affair ma kala de release ha benai mentah ka khalai trek te maki kelapan ek tu ka format jong ka lengba ka computer base ka jongki ti ki ong ba kim patla ban download dia kata ka amau ba kin page mah dia kata ka dei jing ai jumut ka jongki bat ki ong ba ngin sanang yo ki ong wan du jing kermen pule bha ndai phen sayo bet ndai mangi long ngi don ka jing du jing kermen ma namar ba kumba nadu ka central government kalau ong ba kan fokus fast ka education sector tela da kumne ka education sector po jong ka jela jongi kemot ka kamyat bha mut baki student ki jenjar ma tang ban yo ka scholarship ka badai ka hok jongki kim yo de kolong ka bae kan mar mentang yo i ka jing themu jong Narendra Modi ma prime minister ba lingbag to wiksit bharat ba un penlong ka India ha ajar sau punyau kemut ba kan long ka develop nation telada ka sarkar mikhlaya bat ka sarkar India hi barak wai kim pet choy ka education sector kan pendeko ka kom trikam jongka kemut kalong ka jenjar kan ban pet kita ki samla ki bedon ka kasap ka phong lane ki skill ko ki development bat kumjor kam tamba ki juang ba ka MDA mo ka sarkar MDA ka buram ki sajang bang input priority ka education re hadu mentamane kumut mang iba ki samla pule nadu ki badai ha ki higher secondary school jong ki class 12 te ki badai ha ka under graduation ro ki padyo te kalong ek ba jenjar ke ki samla pule ma ban ya chikmar ki jing pule mar menta ki semester baro kila ong yangi ban siuno ya ka by class wadi ka semester bala dia buna pedang jongi ngi siapan ram mo te ngi ong ban pen fine da layo scholarship te mentang padyo te kalong ka ingi ka bangin siu kan ya chikmar te khendiat namar fi batai tan
bulan kini ki kena na padang jumpi ki baya belahi berkesan la dia te pelak batai ru bagla dai ka po ban sir kata ka bai semester ai te hakanu ka rukam kini ki kena pada ki sir kata bai school pem da yu kini scholarship Oj kumbang la matai mene mo don ki kena na padang jongiro ki bay pul ki ba belahi kumbang aru nga belahi manga nga sadle ki night security kat mentaro nga ngayo scholarship malasiar nga thir ka skuti tengah sadle rapido per patan gumto te kalong ka bayarap yangi hindai namar ba ban support amdere nga tangyala di para nga hapet lang te long kalong ka bajenjar te kumbang la ong mene kumot ba na kaliang jong imay pa jong irong ya janjar ma day farmar bona pa ki bawan sa sya silong mat kabay class kabay yung kabay bam mo kibay light kala bonta long katak long janjar don na pa ki khna rom ta ki kimlet ka day college kilet ka evening college ma kum hapo Saint Anthony's kilet da ka evening college khnang ba kinyo belaman sngi kala ka sarkar kam phaikhmat sya ki samla ki don sap numar ngan ong phi ba bon ki samla ki ba don ka sap ka phong nam ta ban pentibet ila day ha ki jing pulih rai da ka sarkar kam phaikhmat long kalong ka ba e ta ki numar kum bala ong ka tin kasi ong baro berbastat mo ong mulung sustamba baro beri bastat manu bala banlan nak klam kapli kalat kumnu laj ban karante kalong katapi la klam dan kinong plilat ki ba tinanti yangi kumut ba kalong ka bajanjar ta kadang ipa ki jala ki ya gitu ki ba duna long ki chaj ai ta katu scholarship ka ba ma ki dei ban ai ki ka hok ki student mangirong im datip thani ka proses mas batai maki ki bala dei senior ki bala dei ki officer ting la syunget ki la pen ida ka prof bagi ong ba kimpatla bandawlut namar ka sarkar tribal affair mo sarkar kami kala penme ya kita ka tribal affair mo ding bagi scholarship jong ki state tum kami klay lapan imene bagla release ha ka khalai trek jong tau bunai te long ba i ong ba kimpatla re bandawlut tingirong ikam ya kali mo ka e kada ba penong ki ban namla re bandawlut dai kejeng ai jemut jong i kalong ba upen ong ba jangi bangin sayo ba jwan namdu jeng kerman namar ngi ong ba don ki ba ong yangi mo kum ki samla ki ong ba asil la ngi miyok mentang nam yok syu mo ka scholarship te ma ipat i ong ba manu ba ong ya kata mo kamlong re kum tang yok ba makanya dari adu arti kipas. Ay asuran yang iban yo mari ang bata first installment la da release ka scan installment la da release e menta sa ka third installment yang release. Kapor nga kali man itang bay ang mairo kempatip rete ya por balano ngan calculate kita ka bag release de ang ba siya sa 100% crore ma ka sanction ka ba ki samla di man yo dai ang baga sarkar ling ba ka tribal affair ma ka penmi ya ka proposal crore te kan tam ka tampat atau crore de ang bay tu ka atau crore la ka tam kin aino itu ka session ka bandai arjar proposal pesan jadi siang yo ka kat kum jingkan jong audition mister por ang ba sa arpunya hajar di ba dang up me kita ka third installment kita kena jing yo respon ke cuma manging la ya discuss ngila la conference ong ya kam ta ngin wan tang hit ngot mo kila don ki college kumbang la batay mena po Saint Anthony's na Shillong College te na Sirpi College te la na Saint Mary's kiwi college kila ya join lang ni te menta ke jing tumu ke jong ki lang menta ya bangin wan tang hit ngot mo nang ba ngintang wat jing tip ki ai ka respon jong ki te la da ka sarkar kam sngap te imban se ban khot lang ya baro ki samla mo ban wan sikmat ya ka bangin wan ya le mo ban protes ban yo ikla ke jong ka hok mo kajingwan jongi ban sekene ka DHTE kalong bangiman wajing tep ya kene ka scholarship ke jongi ba hadu mentangi pa yo bagi bundi kena kila yo ya ka scholarship but buna pedeng jongi rongi pa yo apa yo hajang yo kena ngi pa yo ya ka scholarship but kapablo yingi bangin wajing tep sene ka DHTE but kat kum mangilawan hangne ha po DHTE ngi yo jing tep ba kade ka Ministry of Tribal Affairs ka bang papelat ya kene ka scholarship jongi bakampat bangkap pat fund ya ka scholarship dia kajingkili kalong ba ya kene ka sarkar jilla ka jongi kalong kade ka duty kade ka kamram jong ka sarkar jilla bahkan pressure ya ka sarkar jilla jong ka India ba yang yiki samla bangi deban ngin yo no ya ka pisa scholarship na mababuan ki pedeng ki kena ni depend ba na kene ka scholarship bangin yo ban ngin bangin pursue ya ka jing kuliah ke jongi but kumba menta ni iba ka drop out rate hapal ka Meghalaya jongiru kahai ha hadu kata-kata yo lihat si kala ban long ba ki kena kimla ban support ya ban si by class kumnu bangkin jam syapang ya ka jing kuliah jongki but ka penduk men sim ru ya ka yiki kena ki samla ba ka scholarship ru kam hadu menta kam pat yo but kalong ru ka aka ka basmusi banyu i balong kumne ma namar kikmi paru kibun ba bala but kikena samnar kibun ba kuli lane treitang ikmi lane treitang pa but kalong ru ba ni kerparu ka sarkar jilla bakin ba kalong ka ba la ba pin pha shichine pha dik aka ba ya ka sarkar jilla bakan perlanya ka scholarship jungi
Nolor kata kila penparu ke jingbitar baka sorkar ka long ka bakloi ban pelut haki tamasa baper bat ban siu daki klur saki nongrai da ka bakro ba menteri rang ba ka jela ujuong na ka por sakapor bagi samla ki dei ka lawai ba pernai hendrei ka ni ka jingle pat jong ka sorkar ka long penban da khongpong bat ka ba penduk mensim penban yaki samla ki batmu ban pendap yaki jing pule. Nagalang jonga kum samla te dang dei ban pule te kalong kumne kan nyaba ngi nagalang jong khmat baro umtang ila sakhilang bagi social media ba sarkar jong khol ki artist ki per nya ikum etsiran bakar ni ikam festival ka chilang lasam kum ba kinan bisa ban sew ki artist ba nam ki kror dengan jong ibi ba kata kadan kam te ka festival lu kadan kam rai ka jela ka jong ki long ban page ban long balance te namar ba ki ngi sian ujar ber ki ki jela ki bala piang ka revenue mo ki bala na la ban revenue la jong te ki la te ban involve begini ki festival tika jala ka jongi ka badang sadin bahag langi pej kum ka niti ayog rong idang long kata war state ma ka badang sadin kam tam education sector ro tika long ka ka ba long skusi kan ya ka jala jongi mo ka ba kran ki lang ba education minister ba pej ni ko education sector ai tam ne kumot ba ni education sector kumot kalong deko de kum trikam bat kum joro ki department ro om tang ka education sector rai yo iba ka kalong umta te habya ki banyo ka hok te kalong ka ba skole ran gen ngakar pa ka sarkar ba banyak kamtam ban pej khmat lam ki student ma Chief Minister jong ka Meghalaya jong uang ba yaki kena samna jong uang ba you are the bright future of this state. Hendai kar kum bangi pej menta pede kam bright chuken kala long dum kala penduk jing kerman yaki ka baki ang nut kan asamla ba ki ka baki kwa baki kwa haka ka jing im ka jong kiro kala penduk jing kerman yaki samla ba bakin long kalawai ka ba pernah kin jong kane ka jela ka jongi ngin iba kan ki kasar ka jongi kalong kloi bhatangi kini kita masa ki cherry blossom wanda ki nong rai ki bapel kat baya ka sarkar ka jongla ka jela ka jongi pada te kala nang duk kan namar ka sarkar jela jongi kala asulong kendro palat tangya kini ki tamasa ta Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.